boleh perlok berok sisin pat pedang subhai pi berok so ne channel jengi haga de por ngadon ye khubar wan lama pedang jeng pi sepang ka wei jeng jia ka basngo trim ka basngo serkai si sha hadu kata kabla jia yu wei ni kinong India jengi balik ban trai hapo United States jong ka ari Amerika ha ka bau tau brio ba ya trai lang bat ul ong ba ula be ye u hadu ban dalap bat hadin ba ula lap ula ot ye u nak rendang hadu bakan dan dekut haju bat hadin nang ta long ba ulah kenjat ye khli jong u ha turok kum ba kenjat ye ka bol kini kejing jiak la jia khat artarik jong menta ubnai sok tembar u Chandra Muli Naga Malia brio bel don san pos nam karta ubadai na pok kastit Karnataka ulah trai kum u manager hakawai kum hotel ka badon pok Dallas Texas jong United States of America bat long bah ka janmit jong khat artarik jong menta ubnai September kelami kejing kejia bat upara nong trai jong u ubakam hapo ubakar teng u Jordanis Kobos Martinez balai penyos nam karta hadin bau Chandra Muli ulah ong yo tau nong trai jong u ba unum dei syuban pendon kami kata ka washing machine kebala du no handrai long u Jordanis Martinez u belong u imigran ubadai na po kari kuba mat ubala don ru ya ka history kum uwe ni kinong kam sniu hapo kari Amerika ulah kendroi bat berengam penban ya u Chandra Muli bat kum ta long bau Chandra Muli ulah phat na kata ka motel handrai une u Jordanis Martinez ulah be thong yu hadu bu un dalap yu bat ulah ot ya ka rendang ke jong u Chandra Muli hakamat kalok bat ki khun ki jong u dakawai macheti bat penkut sundon ye rendang jong u bat ya ka khli jong u ulah ra sesurok bat kenjat ya ka kumba kenjat ya ka bol bat hadin nang ta long ba ulah sim ya kata ka khli ki jong u Chandra Muli bat thap ya ka hakajaka thap nyut ado pipet ya ka ni ka video pila banyu i sha ka long sha ka ba itrim sha hadu tata ka jingle ki jong u ne uriu thrang snam manakala ang presiden jong kari Amerika u Donald Trump ulah ai ke jing keren solam ka bayadai bat o Chandra Muli bat kumjuru ulah pentikina ba bat ai ke jing bisar ka bateng ka bayadai bat u Martinez bat kumjuru ulah ang ba une uriu thrang snam un hap ka jing sya sat along si jing im ane ulah ban sya rai pendram da ka jing yap sendon